sha nga. Sha ko Pa ïa me ngan khot Kpa, nga u khun jot ba sakma. Ka jingpule na ka kitab u Joel, ka lynnong kaba 2, ka dkhot 12 haduh 18. Hynrei mynta kumne u ong U Trai: To wan phai sha nga naduh ka dohnud, da kaba shah jingit, da kaba ïam bad da ka jingkhuslai. To kad ïa lai ki dohnud, ym ïa ki jaiñ jong phi. To wan phai sha U Blei Kynrad jong phi, naba u long uba sbun bad uba isynei, uba suki ban bitar, uba dap tang ka jingïeit bad u bym buhnud. Ei ba tip lada un ym phai biang, un ym leh jem bad un ym ïehnoh ka jingkyrkhu artat ïaïaid. Kat ban biang na ka bynta ki jingtyrwa jingbam bad waiñ ïa U Blei Kynrad jong phi. To put ïa ka turoi ha Zion, to hukum ïa ka jingshah jingit, to khot ka jingïakynduh bakhuid, to lum ïa ki briew, to khot lang ïa ka kynhun, to phah wan ïa ki tymmen ki san, to lum lang ïa ki khynnah, wat ïa ki khunlung ba dang buiñ. Ong ïa u nongleit kurim ban mih na la ka kamra, bad ïa ka nongleit kurim na la ka pulit. To ki lyngdoh ki myntri jong U Trai kin ïam hapdeng ka khyrdop bad ka duwan, da kaba ong: To isynei ïa la u paid, ko Trai. Wat ai ba ki jingïoh pateng jong me kin shah kynshi, kin shah thad rong ha ki jaitbynriew. Balei ki jaitbynriew ki bun ktien ki ong: Haei uta U Blei jong ki? Te U Trai u la sngew pangnud ïa la ka ri bad u la isynei ïa la u paid. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka shithi ba ar sha ki Korinth, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 20 ter ter haduh ka lynnong ba 6, ka dkhot ba nyngkong haduh ba 2. Kane ka pynlong ïa ngi ki nonglam ktien na ka bynta U Khrist, la kumba U Blei u la kyntu da ngi. Ngi kyrpad ïa phi ha ka kyrteng U Khrist, to ïasuk bad U Blei. Na ka bynta jong ngi, U Blei u la pynlong pop ïa uta u bym shym tip pop, khnang ba ha u ngin dup kylla long ka hok jong U Blei. Kum ki para nongtrei, ngi kyrpad ïa phi ban ym pdiang lehnohei ïa ka jingaiei U Blei. Namar u ong, ha ka ïa kaba biang nga la shahshkor ïa phi, ha ka sngi ka jingpynim nga la ïarap ïa phi. Mynta keiñ kata ka ïa kaba biang, mynta keiñ kata ka sngi ka jingpynim. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 1 haduh 6, 16 haduh 18. To sumar ban ym leh ïa ki kam hok jong phi ha khmat ki briew ba kin dup ïohi. Lada phi leh kumta, phin ym ïoh shuh ïa la ka bainong na u Kpa bneng jong phi. Kumta haba phi ai isynei ïano ïano, wat da pyrta shnong kumba leh ki arsap ha ki synagog bad ki surok bah, ba yn dup ïaroh ki briew. Nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka bainong. Hynrei haba phi ai isynei, wat ai ba ka kti kadiang kan tip ïa kaba ka kti kamon jong phi ka leh. To leh ïa kata ha kaba rieh, bad u Kpa jong phi uba ïohi ha kaba rieh un siew kylliang ïa phi. Haba phi duwai, wat long kum ki arsap. Ki ïeit ban ïeng bad ban duwai ha ki synagog bad ki dong jong ki surok, ba yn dup ïohi ki briew. Nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka bainong. Phi pat haba phi duwai, to rung ha la ka pulit, khang ïa ka jingkhang, bad to duwai ïa U Kpa jong phi ha kaba rieh. Bad U Kpa jong phi uba ïohi ha kaba rieh, un siew kylliang ïa phi. Haba phi shah jingit, wat leh sngewsih kum ki arsap. Ki pynran ïa la ka khmut ka khmat, ba kin dup paw shah jingit ha ki briew. Nga ong ha phi, ki la ïoh ïa la ka bainong. Phi pat, haba phi shah jingit, to bta ïa la ka khmut ka khmat, bad to sad ïa la u shñiuh. Kumta kiwei pat kin ym tip ba phi shah jingit, tang U Kpa jong phi uba don ha kaba rieh. Bad U Kpa jong phi uba ïohi ha kaba rieh, un ai bainong ïa phi. Ka Gospel jong U Trai.